La pynkynriah noh ïa ka basah ka jong u Doktor Ricky A J Syngkon hynne ka nohphai sngi jong ka 20 tarik u Rymphang 2026 na Pohkseh sha Nongsder kaba dei sha ka ïing sah ka jong u. Ki paidbah la ong ba shi lynter ka surok ki la ap ban ïoh ai khublei khatduh eh ïa u, bad ruh ki don kiba la leit bud shaduh ka ïing sah ka jong u, kaba la leit buh ïa ka met kaba sah kaba yn pyndep noh bad leh burom khatduh lashai ka sngi ha ka 21 tarik u Rymphang 2026. Ka la mih ka jingïam kaba la dang ïai bteng haduh mynta halor ka jingduh syndet kaba la shon khia ha ka dohnud jong kiba ïeit bad kiba burom ïa u Doktor Ricky A J Syngkon, khamtam ban kynmaw kyrpang ïa ki jinglong kiba sngewrit ki jong u, ba ym don shuh da mano re mano ha ka jaka ka jong u. Pynban kumba ju ong ba U Blei u la shim noh sha lade, kynmaw ba un ym ih khunswet, hynrei ka jingkyrmen ka long ban sei pat da mano re mano ban shim ïa ka pali kaba dang sah.